Apa yang sobhai pi baro ki para mensim ki bakodor ki bapej ya kini ka program ke jongi wan pan mani ka balong ka program jong ka jeseng samla sinot jongi KGP sinot ngakot sobhai pi baro pengin yo man syak skor pat puson kat tu kat ni ke jing sisha nega tin jong play ka benta nega tin jong play ka bangakwa pengin ya puson ha kini ka step kalau nak gospel ke jong Lukas, kalau nang ke basipau kat khot ke ba arfusan, ke khtien jong blay ke ong. Hakmi ru uwei uriu sat, ula yeng bat ula tenju yu uda ong kono hikai ngan le ayu panyo ye ke jing im ke bapam cukut. Kapang pedeng jong ke jing slok, hakan ke stap kalong ke jing im ke bapam cukut. Ki para mensim ki baik kan ni ka bentan ka tin ka jong blay ka ba ya thu yang ni sepang ka parsi ka jong nong Samaria babha leke ki bang kham kwa banginya pusan lingkot akan ni ka step kalong sepang ka ni ka jingkeli ka jong ni samla ong ka tin ka jong blay ni samla udi rusat para bangyong rusat ki para mensim ki bakodor ni so thu udi uriu obastat uriu batip ya kaan lakala panongkaan joko hukum ke jong blay lakala panongkaan joko hukum joko perthai reuni ude urusat ude ubriu ubadon haka ya ke kerdan ndai banga soi ban perkhat supang jong u para mansim ki bakodor kalong baka thong jong u te kalong banyo ya ka jing im ka bapam cukot ke ai ka thong jong abat jong pi haka ni ka step kat bangidang pej ke ni ka program ke ai ka thong jong ka jing im jong apa jong pi hatu ka dei ne em ban yo ya ka jing im ka bapam cukut uniu samla ki para mensim ki bakodor utip sapang Jisu utip sapang Jisu bat kumu briu laudon ha ka kerdan laudon ha ka jing start ndai usau thu ba ka don te ai ka basau thali ha ka jing im bat dei kata ki para mensim ki ba i ka pawalam ki kijat jong o shau Jisu panwan ban kili yo Jisu ko no hikai ngan le ayu ban yo ya ka jing im ka papam cukot ki para mensim ki bai ka tin ka jong blay ka ong wan ban tinjo ndai la tangi pai pat ki para mensim ki bakodor ngila ru ban ong uni bri wan sho Jisu nomor utip bahau Jisu kadon kacubab ya kecingem nomor kata wan show Jisu banong ko no hikai ngan le ayu banyo ya kecingem ke papam cukut ki para mensim ki bai ki jong au trai lagi pai sikini ka juk ka bangi em hakini kisngi bo na preng jongi hakini ka jingim jong ka jingya denti ni wat ya kacubab la kalong ha ka jingim ka bakin jamin sim la kalong ha ka jingim ka bakin jado ni wat ya ka cubab kumbau ni samla wat paduong kono hikai ngale ayu banyo ya ka jingim ka papam cukut ka tin ka jong blay ka yatu ya ni bau Jisu jubab yang ni samla paduong la tho ayu ha ka hukum kumno me pole kalau ngebas kau ternat kan ni conversation dan ni kejing akran na preng jongki uni usam laga clip mat bu Jisu wangi kini ki kentin la tho ayu ka hukum me pole kumno me pole da kejing kemen bad da kejing skau scam ki para samla wang ya kini ki kentin uti ula ya thu bat ula ong man eat you try will blay jong me deka dok nut baro deka mensim baro deka bor baro badaka jengmut baro but man eat you para marjan kumbaya ladi para samla ki bai jong au try ke kubor ke basau ternat kalong boni samla laudon ka kerdan ka jingnang ka jing start ndek basau i kalong udon ti ka jingnya dei ka bajan bat ka tin jong blay kumno sapang jong abat jong pi ka ni ka step hatung idon mo ka jingnya dei ka bajan jongi bat ka tin
ke jong blay. Para mensim kiba iye. Uni usam la utip ti ke tin jong blay. Bawat uji suruang. Melaya tu ya kabadai. Uji suru ay ya ke certificate. Lani kanam melaya tu ti ya kabadai. Hendak kababut nang ta kun sam la ba i changa. Uji suruang to le ya kani ba men yo em. Ka klip mat ba uji suruang ya gini kintin to le ya kani ba men yo em. Para samla gi ba i ka don ti ka jing ya le. Ha ka do nuot ka jong ni samla. Ka don ti ka jing skorem. Namaru yo i te ya la di. Bo om la te banle. Para mensim gi ba i manga ma pingi long tik ka mo samla. Ni tip te ka tin jong blay. Ni tip hendak ba sausen ai ka long. Bangim la te ban put into practice. Dan ban bu ban penlong practical haga jing im. Ban iye yo blay de ka dot not paro. De ka mensim baro. De ka bor baro. De ka jing mut baro. Ban iye yo para marjan kumbaya di. Nyim omdan omdan. Weiru omdan. Anggak tin jong blay. Baro ila laptop. Ban ila du len ai. Ya ka burom. Kejong blay. Dai namar kan ni ki para mensim ki bakodor. Ni don kam ban pai pat show blay. Ban pai pat shikading na. Ban yo ki para mensim ki bakodor. Ya ka mensim ban ie ci sayo blay. Deka dok nut baro. Deka mensim baro. Deka bor baro. Bada ka jing mot baro. Kenang bagata ka jing tli ka badon na ka jing im jongi. Kanlong kapla pendap. Ni im ka juk himen sim ki bakodor. Ni im ka juk kabalang mar khong pong ye ka tin jong blay. Ni im ya ka jing im bangi kam i tang ya kamaladi. Khtin ka jong blay ka men i yo para marjan kumbayal di. Ndai ka bangi ni mat hagini ki singi kalong ni yo i bangi i ni i tang ya kamaladi. Ndai ka khtin jong blay ka khot yang apa de pi hakani ka sap ki para mensim ki bakodor. Ki ka daw bangi pet shani bat chatai haga jing shukri blay. Ki ka daw bangi pet shani bat chatai ngim hun wat la bangi la ai ki jing shukri blay. Ka daw ka bakang san kalong mangim don ti ka jing i ka basisha yo blay. Mar kata ai bakani ka khubor hakani ka sap. Kan ra ya ka jing lo mensim jong abat jong pi. Bangin la ki para mensim be jonga. Banda i chisha yo blay. Deka dok nut baro. Deka mensim baro. Deka bor baro. Ban iye yo para marjan. Kumba. Yaladi. Ublay. Unkir ku yang ngiling bakan iku kubor. Ban ai bakan iku kubor. Kan penyo anga badapi. Ya kajing skos kem. Bangila te ban yo. Ya kajing im. Kabapom jukut. Ladangi mon. Ban pai. Show blay. Ublay unkir ku yang kajing slok. Kabalingkot. Ublay nak mata kaburam cungu. Amen. Ini doai. Kopa ngadaman ayu trabe i kemeh. Margan ki kubor ke bama ayu syukri barit congmeh. Ayat terakin doat ki kintin ki bami no nak sintor syukri barit congmeh. Bar ki jeng puson ki bami nak dok no cungu. Yen dalong ka jengker ku yi we pi we men semi bakodor. Iba yo so ya ka ktin ka congmeh. Syem kaburam selade kopa. Haga kerteng jong jisu ngadwai. Amen.